kapang pedang jong kanika KHUBOR ya kabang ngalayaban pulih kanika step ngalapan syong nong rem halor kanika team ya kabang ngalayaban Jingkren nado kabasdang jong kanika Jingiaseng bakata kalong ka jing batamai how Chris ka jing ka batamai how Chris ngadon south ligi benta ya kabangin yo banya sambat pi ke parabangai hakani ka stem ka benta ka banengkong kalong ka jingjit ya kamon kaba lai lon kamon kaba lai lon parabangai being ngiem hakisngi baki breu ki et banjet ya ka jingem kaba lai lon ki samla ki et ban jet ya ka jingem kaba lai lon ka jingem kaba day ban don mano bakang nepenwet yaki ka jingem kat bamon ka jingem ka ban pen snobha kat ka ba ka men sem ka yalam ka jingem ka ba ki jet kalong ka jingem ka ba u blei ai ka dai ka jonga ka met ka dai ka jonga bat day ban don mano bat tuklar bat pan penwet yaka ka Bible kay tho bau kon sarang auria ulajit ya kani ka jo ka jengem ka baklem buram ninyo kor yalau pa ubalakha yo hakaba uladawa yala ka jong ka nongkenti yala ka jong ka hok kaba uday ban yo nalau jong ukpa walau ukpa uba ubalakha ubala penhe pensan syem snobha satya ya kata ka jing kwa ka jongo ya ka jing angnot ka jongo badi ka jing jet ka jongo henrai une usamla ya ka ba ukpa ula jet ya ka jing ka balai lot na lau jong ukpa ba unlek men kat ba umon kamlong ka basok lesi ya ukpa baun shu ai ya ka ka bau kon ba jong udawan klempep bagani kalong yeng ukpa balau jong ukon kaladon ka Jingkren kaladon ka Jingseng ka Jingkrau kaladon ka Jingpen ya ki jing ki ba ap hagalanti ka jong kaladon ka jing hikai bagani galanti ka ba mau ujet kadai galanti ka ba bakla henry ka jing mi nakani ka Jingkren lane ka jing yaslok habreng ka jongki kalong ka ba uniu kon jong ulapen bor yala jong ukpa ba uday ban ai ya ka ba ma u angnot haga jingem jong dai na kata ka daw ka Bible ka kadaw baga don kata ka jing dawa nalau jong ukpa krempep habaga don ka jing dawa nalau jong ukpa wa elau jong ukon ban se ban ai ya ka ba ukon ula dawa na ba ula ai kat ba udon kat ba ukwa ban penhon ya kata ka jing jet ya kata ka jing ka ba lai lord ka ba ma ula jet come on ka ba lai lord ka jing ka ba klod Kaba U Blei u ai na kabanta jong ni kibreo kata kadai kaba U Blei wai yang ai fi henai ka jing jet kadai yang ai fi ya kata ka jing ka ba pha ka jing reu Blei la ne ka jing ka ba parthai jet ma phi jet ki kon samla jet ki banget ki jong utrai ka ba phi kwa ka jing ka jong phi ngilai kren na do manen ka sngi it is your choice kadai come on ka jong phi jet phi ha ka ni ka sngi ya no
pin Shakri, what about Joshua, Ula Kali, Yakita, Kikon, Kibala Jet, Kijong Utrai, Kikon Israel, Yakaba Utrai, Ula Jet Karpang, Yaka Jing Em Gajonke, Bakalonga Jing Em Jonga Jinkarko, and Ray Kine, Kita Kibala Jet, Kijong Utrai, Gila Persha, Yau Blei U Blei, Wala Lam Yaki, Nakari, Jonga Jinglong Rao, Shakari, Jonga Jing Light Lloyd, Dehang Nebo Joshua, Komunong Yalam, U Yang Man Pertaya Ki, Banong Jet P. Hakanigasni, Yano Pin Shakri, Yaki Pa Shashiliang Wa, Lani Ki Blei Armor, Henry Mauwang, Manga, Batka Yeng Jonga, Nyen Shakri, Yau Blei Uba Manga, Batka Yeng Jonga, Nyen Yang Skem, Ban Shakri, Yau Blei Uba Sakat no Pindang Yang, Arjing Mot. Pertau Elijah, Yaka Judgment Rail Israel. Ladau try Ulang U Blei, Tobot yo, Balada Ubal, Te Tobot Yauta. Come on, Kabalai Lord, Kaba U Blei Wai, Yangi, Kibanget, Kijong Utrai. Para bangai bein. Ngiem hakinikis ngi kiba hado kata kaba kikon yatmon kilalong ka jing ban kia yala ka jong ka kme yala ujong ukpa kidon kikon kibam salia bandawa yala nalaki jong kikme kikpa pet yaka kaba kikwa haka jing ka jong ke hakaba kikme kikpa kim don bor ban ayake keman ban ayake henry lapen bor yake tanggata kidon ki kon ke ba ki jonge tanggata bat ban berngem yala jong ki kme ki pa ki balakha yaki ne ki kon tam sneng ki balalong ki kon sarkom ki kon sarang arya la nyau yake bakilong kom ki kon tam bat ki kon jenren yaka bakilam mi na jong ka kme na lo jong pa bat ki jet yala ka jong ka kme bat yala jong ukpa namar ba ki jet yakata ka jing ka bayat mon ka jing ka balai lord kum ki kon sarang auria ki jing sneng ki jing kraw ba koror yakaba ki kme ki kpa ki sneng bayat bat step yaki ki duai na ka benta jong ki kem don dor bat kim don jing mot haka jing ka jongke namar ki kwa ya ka jing ka balai lord para bangai bat ki kon samla henry ngakwa ban ong ye phe baga jing lai lord barabor kaya lam yangi kaya lam ye ki bangai kaya lam ye ki kon samla shaka jing ka balai lan haba ki kon ki lan Kilalai lan nalaka jong ka kami nalaka jong pa kamot kim don show haka jing kudop jong ka tap bnyang ka jong ki kami ki pa ba ki kami ki pa kim tep hang no ki tia kim tep ka ka kam ka bigile kim tep ka bam ka jing ka jong ki ka ba ki kim tep show kalapan khlad lapan ya khlad ya ka jing ya day ka jong ki ba laki jong ki kami ki pa ki ba Ken mau samla ba baga jing ka balai lan kadai ka jing ka balatem ka jing ka balatem ukon sarang auria hawa mat ya ka jing ka balatem ka jing ka jongo kamat ya ka jing ka ba kordet sat Pat ye ka jing tho khana hakani ka story ka jongo kadai ka jingem ka ba kordet sat habala bathat ye ka jing day nala ka jong ka yeng ka jong sem ka jong ukpa nakashadem ka jong ukpa shaka sem jong ka jinglong brau ka ba ma udon naka yeng jong ka jing sok shaka ta ka jingem bat ka yeng ka ba kordet Nakayeng kabadan buram syakataka jengem kabaja buram nakijeng bams kaba ubam haka pliang ka jong ukpa
haka jing bam sniang kaba ma u ha ban ye kne ban pen kedang ya la ka jong ka kpo kata ka dei ka jing em ka ba cordet sat ka jing em ka balai lan ka dei ka jing em ka balatem ko ki kon samla dan bon ki kon samla ki ba age ki jong utrai ki kon samla jong ka balang ki ba hon ban pen kot ya la ka jong ka jing em ha ka jing em ka balai lan bat ka jing em ka jong ki ka ba kot kalang ka jing em ka ba sngo si sat ka jing em ka ba sngo si sat bon na preng jong ki dong tray bat ki pastor ngi haban lai ban on tap ye ki ha ka jing em ka ba tang shiteng por ka jing em ka ba koridor ka ba kilang ngam bat ka ni ka perthai bat kila do no le noi ya kata ka jing pen em ka jong utrai kila yap klem ka jing tep ka jong utrai para bangai bi we klesias tes hakal nong ka ba khatwei ka khot ka ba khandai uang lek men ko samla halaka jinglong samla jong me bat he ki benta ki ba hadin uang ken mau me bau blei un sabishar shapang kine ki e baroh ko ki kon samla be e jonga ngi don ye kata ka jing em ka ba koror ka jing em samla ka de ka jing ai ka ba koridor ka ba utrai ai ngi tang shi sen ha ka long breo man breo bat ngi nom yo sho ban em ya ka ba ngi nom yo sho ya ka ha ka jing em ba ka ni ka jing em samla ka ba utrai ai ye pe lek men ha utrai ngi sngo ngo na ka benta jong pi long ki kon samla ki ba et ki jong utrai ki ba namban wat ya ka khmat ka jong utrai ken ma wat jet ya ka jing em jong ka jing lait mon wat jet ya ka jing em jong ka jing lait lan ha ka jing em ka jong pi namar tep ba u blei un sabishar ya ka jing em ka jong pi ka benta ka ba ar ka kut lat ho breu barabor ka long ka kabu ya u blei ka kut lat ho breu barabor kalong ka kabu yau blai larangi pule ha ka khot ka ba khat sao ha ka do ba khat nyo ki kenten ki ba ong kum ne te anda ula penlot ya ki e baro kala ja ka nem sneu ba kraw ha ka takari uru ula sedang snau kerdo anda kum ta ula let yalok but way ne ki try snong ka takari Deula pa yu shaka lengka jongo ban up sniang. Deula kwa ban pen kedang ya laga po daki kop ding sniang. Ki baju bam ki sniang. Dia omdon ba ayu. Henry ondaloken mau benreo. Ula ong kat nongot ki shakri hayeng ukpa jonga kidon ka jing bam kerhai. Henry ngasi hang ne ngan sayap tangan ngasi hang ne ngan sayap tangan kabas ngau tenat kalong haga jing em jong ukon sarong auria ubala em ya kata ka jing em jong ka jing lailan ka jongo shim la penkot ya ka jing em haga kam syarai sniang bat haga jing bam sniang em shim la pen kot ya la ka jong ka jing em ha ka jing em ka balai lan em kadon ka por la ya tho ha ka ten ka jong u blei ha ka jing em jong ka jing jinjar ka jong o ula ken mau ya la ka jong ka yeng ukpa ba in ba ula ba be ya ka ka ba ula le ula ken mau ya ka por ka ba kemen kabakman kabaudan haka yeng jong ukpa ka yeng jong ka jing sok henry menta udon haka jing em kabakodet kapor kabaukan mau ya ki jing sneng ki jing kraw ya kabaukpa ula sneng ya o ula kan mau bar ula babe ya ka kabama ula le kapor kabaukpa ujaumat nakabenta ka jing em ka jongo hakabama ulam mitlendat nalaka jong ka yeng ka sam ban rakyat ki jingket ban rakyat ki jing dan ki jing em kaba ukpa usnausi upang ka donot henry ulam mitlendat haki umat ki jong ukpa
kabas ngosi kalong badan bon ki kon samla hakani ka jeseng kibla not ban milendat nalaka jong ka yeng ka kemiuk pa klem da kertiang din kibla not ban lelendat ya ka jing sneng ki jing kraw ya ka ba kemiuk pa ki sneng wat haba ki umat ki jaw na ki kmat ki jong ki kem shem kertiang din namar ki la jet ya kata ka jingem ka ba lai lord hakata ka jingem ka ba ki kwa haka jingem ba kan jador ukon sarong auria usngau sik thang habo kan mau yakis ngi kibalalet ukon sarong auria ukan mau yauk pa bau jaumat usngau sik thang yaka kabaulale but sa she sen ukalabamot ujet yaka jingem baun paipat shautrai ujet yaka jingem kabatamai ukamilanti yaka jingisnai ka jong utrai ukamilanti yaka jingisnai ka jong pa but ulakalabamot ka jingkalabamot para bangai ken mau kadai ka dawai ka bahatam hakaba U Blei ushem ka jing snob hae nakabenta jong a jong pi kinang pop kadai ka jing jet yaga jaga jing em ka ba thamai ka jing jet yaga jing em ka ba U Blei ka ba ngi snow si yaga ka ba ngi lale bat ngi nom le pop show ngi ba be yaga ka ba ngi lale bat ngi kot jimot ba ngi nom le show ong pol si ka koren nang ba ar koren nyo shipo ka jingem ka bangi dai ban sngo tho yala dei bangi long kin nang pop ki bala jot ki bala rem namar kata ka pop kalong ka jing tem ka bakraw namar ka ni ka pop ka badan hangi ngila do lenoi ya ka buram ka jong Blei ya ka bu pol upen kan mau shaka shiti ka jongo haki rom ka nang ka balai ka khot ka bal ar phulai para samla para bangai bi ken mau bhaba ka jingkala bamot kadai ka turning point jong ka jingem ka jonge ka ba phi phin khot ka ba phi phin jet ka ba phi phin ai jaka sa shi sen U Blei ba un long u kan rat ha ka jingem ka jong phi ken mau ba ka jingem ka bala jot kam dai ka ba kot haka jingia lenti ka jangpi haka ne ka perthai henry kadai ka kenta ya ka ba phipin ai jaka U Blei kadai ka por ya ka ba U Blei un yo pat sa jisen ban thau dor ya ka jingem ka jangpi kadai ka por ya U Blei sa jisen un yo ban pendon buram un yo ban penwan dor ya ka jingem ka jangpi kombau kon sarong auria sa jisen pat wa ya ka second chance ya ukpa jango lada upa jango updiang na em ya kata ka jinglong kon ka jango haka yeng ka jango lada day ba on khot yo u kon ya ka bawla panmong hanai tang un long shakri haka yeng ka jango pa kwa ya kata ka jing em ka bathamai samla ba in nga kwa bangan ong yepi ay ka second chance ay kata ka lat ka baar ay kata ka kabu ka baar haka jing em ka jong phi anda pila snow tho ya ka ka ba pila yat ka long ka ba bakla ka jing em ka ba pm ka long ka bakla ka ka ba pile ka long ka jing snow si ya ka jong ka yeng ka sam ka pila long ka daw ba na ka ban ka yeng ka sam pila long ka daw ba na ka tang ka im lang salang kam dai ka ba kot ya ka jing em ka jong phi ba pin kot no haka ka ba day and I try wanging shakri ya ka ni ka step ukwa ya nga ukwa ya pi bangin thau thamai ya ka jaga jingem ka bala jot ka bala rem ka jonge hana ka shong hanga ka shong ha pi pin ai ni em ya ka donot ka jonga pin ai ni em ya ka donot ka jong pi udang yai tiet ya ka jing khang ka donot ka jong pi har tho pin ple ni em ya ka ba utrai un yo ban rong ban thau thamai ya ka jingem ka jong pi ka ban tha ka balai pet ban pan map ban yaki ba pila pen sngosi haga jingem pet gloy ban pan map yaka ka ba pila pen sngosi haga jingem ka jongphi
ukon sarong auria habau kan mau yalau kpa baid yakabau la penjau umat ketang habau mi lendat nalaga jong gayeng ukeli yalade hapdeng ke jingkor det jong ga jingem hakapreng jong ga jing syarai gi sniang ikakam ka bapotam hapdeng ga jing tengan ga kpo hapdeng ga jing sngo si ka baktang uken mau om dam kun mau yo kpa ukeli halade hato ipa jonga indang ma mo gom yanga usngau tho yalade hagataga jing emba sosat ga jongo hato ipa jonga indang mamo gom yanga usngau tho yakataka pop kabaulale usngau tho yakataka jingmong kabalapan mong yalo jong pa ukeli kandiga jingkele hato ipa indang mamo gom yanga Lese undai way nakikon kibala jupan ketang berbor yalau kpa undai way nakikon uwalalong kadau ba jangka jingkaja hayang asam bat kanika sen ka bakado hakabula mi nalaga jangka yeng om tang wapen ketang udah pen mong bat pen pai donot yalau jong kpa ba in Henry habau ya kendo ya kata ke jing ya kendo ha ke jing em ka jongo habau men siam u blei ukta ya ka donot ka jongo ukeli ya kan ke jingkele hato ipa indang ma mo yanga habau keli kin ke jingkele uju bab hi ya lade ba kata ka jubab ka jongo kalong ipa dalele enom kentat yanga ngangai scam Baipa jonga ya kabangalapan mong ya enam kan taj yanga habangalay pai biang sayeng am kumu breu brem am kumu tau jing tau ya kabopen ketang henry uban long jeng ka jingkren dakata ka jing kot jing mot ka baskam uang ipa enam kan taj yanga Hallelujah. U Blei umang isyakre. Kentat ya ka jing em ka jonge. Mano na preng jongi. Mano na preng jong pi ki kpa. Ki badona ka ne ka Jingiaseng. Haba ki kon ki jong pi. Ki wan ban mare hape. Ban pan map ya la ka jong ka jing bakla. Ban pan map ya ka ka ban pan sngo si ha ka jing em ka jong pi. Ba pin pan pai ya ka rendang ka jong pi. Ba pin ong em ngan map. Mana na preng jong pi ban pailan dat habagi kon kiwan ban yam akhmat jong pi banong ko pa jonga ko mei jonga map yanga ngalapen snow si ya pe ngangai scam banom don way na preng jong pi ukpa banong em nganom map kanem na pen ketang yanga em nganom map dalele Penum don ya kabakum kata kamen sim kpa kada kamen sim baka donod ka jong u blei compare lagi kon ki ben sngo si kan no compare ki kon ki ben thang kan no haba ki kon ki wan manong mapa bat ngi ki kpa ngin ong map ngila map ya pi ki kon ngila map ya pi ko kon habang sempat ya ke jong kon namar ke jingle runar ke jinglong kena ke jongka bat haba ngepet ya ke sngi ke bot balaat beliang ki khawa kamen sim jonga kong kpa kapang baraba ko kon kawan barang pamap ngalabakla Barabaka kapan map ngau ko kon ngaladap map shua ma pi pen pan map nanga shua ba pin pan map ngaladap ban map ya pi kamen sim kpa kare kamen sim kabakloi ban map iki kon wara bagi kon gel bab sngosi ya ga jing em ga jongi
Ko ki kon samla ba e jong ka assembly. Ngangai scam. Ba i mei ba i pa jong pi. Inomong em ya pi. Habai pi pan map. Nado ka donot baroh. Kin pat ka donot. Kin jauh ka umat. Haba pi yam hakmat jongke. Number katanga khot ya pi. Ki kon samla jong ka assembly. Ngatip scam. Bona prang jong pi. Pi lalong ka daw ba. Jong ka jing snausi yaw kpabat ka kme ka ba it. Wat pene yala ka donot ka jong pi. Mi ina ka jisang. Daga jing galaba mot. Mi daga jisang. Daga jing kot jing mot. Gombong u kon sarang awria. Ngan yang. Ngan lej. Shalau kpa. Barula yang. Barang ko pa. Ngalala pop ya ka beneng. Bat ya me. Am day hok ya nga. Ban kot sa hisen. U kon jong me. Compare. Kano crowd ki jing maman jong pi ka ba pila le. Kano ka tang ka donot. Ya ka pa pin tang ya la ka jong ka yeng ka sam. Henry. Ukpa bat ka kme. Kilong ki blai ki bar. Hakini ka perthai. Hawa pi lech. Banong ko pa ko may map ya nga. Kempep. Ki sangti ki jong ki kin kner. Komo Jisu kner. Halor ka dengfna Calvary. Un kudop ya fe. Baru ang ko kon. Ngalamap ya fe. Ngalamap ya fe. Bat nganong kan mau show. Ya ka kabab hipile. Uwe usamla. Habu la mi na yeng bendi. Hadien ki kambaman kabama ulale. Kikme kikpa ki ap haka kerdop jong ka yeng bende. Andala mi na yeng bende. Kakme bat ukpa. Ki kedop yau kon ba in. Bau ni kon ujau ki mat. Bau ko pa kome. Ngalang ka jingle ran ya fe. Ba ngala pendap ram ya fe. Ko me ko pa. Hare kakme ukpa ki ang. Ko kon ngila tap ya ke jingle ran ka jong fe. Bat ya ka ram ka jong fe ko kon. Ngila dep seulot baroh. Dan kam syo bapin Khublei ha ka jing em ka jong ngila tap ye pi ngila kedop ye pi namar ngi ye pi U Blei u mengi syakri ulang u jo U Blei u ba map yang kat no sen ngila pen snausi ya henry ha bangi wan show ang unong ruai shamen sem u shudang lep ha yang uta udai u Blei mengi syakri udang yai yang shem kan taj yang udang yai kyrkhu yang bat u shudang yai lep ha ya ka jing em ka jong amdan kambangin Khublei ha ka jing em ka jong namar U Blei jong u bangi syakri u shudang yai lep ha ngilong ki breu ki bla kyrkhu ki jong trai ngilong ki kon ki bla sius pa ki jong utrai langi sakma kat no langi jingai kat no hare wat yang baga daga jingwat ka jong amdang taba wat yang ladangi jalante u up yang lano nginwan paipat hare bangiwan paipat show trai daga donot ka bangi ai tilot bat pan ma ho un shudang lep ha ya ka jing em ka jong ka benta ka bakado un ai pat hangi ya ka jing em kaba thamai un ai yang ka jing em kaba thamai ukpa uba it uyai up met labat sngi lano ukon uba it jonga un wan pai pat shalaka jong ka ying alano ngan yo ipat yaki kmat ki jango ngan yo ipat ya ka dor ka jango bawan pai pat changa kabas ngotanat ka bible ke yotho yengi habau kon sarang auria wan ban pai pat chala jong kpa habau kpa yo I na jingai Yalau jong ukon, uyo I lau jong ukon na jingai, shim up,
bau tau kon unda man mare haki kejat ki jong o bau unda dam crop chim pai den na lo jong o pa na lo jong o kon chim dam ya la ka jong ka khmat chim pai lan dat na lo jong o kon hen rai ha bolo yo I yo kon ha ka jing em ka ba jot ha ki jan ki ba jot haki khmat ki barai ko anga Bible ulas ngau senai ula mare ula dam hakarendang ke jong ukon haki emat ke jongo ula kedop yo ula do but uyai do yo lo jong ukon kamen sem kapa kadonot ka bedap de jingis nai kadai kadonot ka jong U Blei ubayai up tang bau uyap slam baduk milanti ban thau thamai ya ka jing em ka jong e uap bad uyap slam ukpa jong kon sarong ria ngau tho shu ayu ukon uang yo ayu Ukren ho namar ka Jingkren kadap ka Jingkren ka Siejlieh ho kata ka Jingkren ka bakrau ulah hukum ya lagi jong syakri banang walam ya gitu ki Jankop ki bakodor pen kop yau ne ukon uba e jonga ka batau bau dang kloy bantap no ya ka jing palat ka jong ukon baroh ban kop padho ya kata ka jengem ka batmai latap baroh ya ki jong long brem bala ai ho ya ka Jankop ka batmai bo ya ka sati hakikti ke jongo ka batau ya ka jutang ba ma ukpa udang yai pediang yo ba ulong ukon uba e jongo walau jingai walau sakma walau ka dau jong ka jing pat ba ka jing pangnot henrai udang yai e yo ba udang yai long ukon jongo panlong ya ka jing khawai ba krau ka ba thau ya ka jing kakmen ka bamla banong ka jing kmen ka ba krau ya ka ba ukpa ula panlong na ka banta jong niu khon ka Bible kong balada ka wai ka men sem ka phai show try ki kmen ki angel habneng ka beneng bat ki angel ki jongka ki kmen ka nongot habneng jongi ha ka ni ka step ki men sem ki ba kodor ya ka ba utrai ukwa ban thau thamai ka jing em ka jongpi ya ka ba utrai un ting kon yang ye pi sa shi sen ya ka jing long kon ka ba shisha ha ka ni ka step ha ka ni ka sngi mi ne ka ni ka jaseng leng ma ki Jingkop ki ba thamai ki jan ki ba thamai ka jing em ka ba thamai ka ba utrai un a ye pi kom ki kon samla ki ba e jong ka assembly kadan ka wai ka jing ya thokana ka ba ma kran shi sen ha ka wai ka jaseng banga kwa banga ni tho biang ye pi sa shi sen kom ka jingring nuksa ya ka ni ka jing em ka ba thamai ladon ka wai ka breu ka riu kan thai ba ka ni ka jing ya thokana ba ka ni ka riu kan thai ka dan yo wei ukon ubah ka po karta shi posnem am shim lai tho yau tanga bat ke ka daw ku jong tanga bom don shu hara le tho ya ka ta ka jing em jong ni ka riu kan thai ka ba trai shi tom ban pandap pan biang ya lau jong khon ba e ka e thep ban si ma do kata ya lau jong ukon kai ka ba bhatam ya lau jong ukon ha ka jing long khana ka jong o kai ka education ka ba biang yo khon kai ka jing sneng ka jing khrau ka ba biang ya lau jong ukon hen rai lai tho ba ka wai ka sngi ka ba uni ukon udang wan na skol ulaja shim poi sho shala ka jong ka yeng ka sem baga kame anam lei sho ka ta ka por bam poi shi yeng kalawat ha ka skol mdan kalawat ha gi yeng parlak mdan kalawat saudong ka shnong mdan kila me mare ki para shnong ki para thau ki para kher ki para mer ban ya wadlem ya tau khon ubalaja la jan baroh shmet chim lalap yo kila pai shi ki bor halor jak an ya ga ban wadlem ya uni khon ubalaja
Anda kilawat yu ni kon baroh saudong shem la shem. La pelot degi sngi bat ki benai ban wat yu ni kon. Bat shem la shem serngeu shu hang ni hang no udon. La tli ya ka donot ka jong ka kme ka ba it. Ka ba don tang yu kon ba marwai. Bam shem shu yo bat khado la khliap no ya ka da ka kis. Namar shem shu yo. Kakme kala kempang hagi jing snausi. Kambang shu ka bam, kambang shu ka tia ka dem, kambiang shu ka takarukom jong ka jing ka jong ka. Teng kala yai lamwer kom ka brio ka ba beat. Kala yai sakma kom ka taka brio ka ba lamwer namar ki jing snausi ki ba ban ya ka. Rengkat ba ka taka jing pang ka ba kemstet haga jing ka jong ka. Kani ka brio kala da kita ki sngi jong ka jing snausi. Baraga jingem ka jangka. Haba ka wan ka mensim jangka jing tip breu. Kong kam day syo bangan ngam kwa syo bangan hagani ka partai. Lagi don kita kinang ya slok kinang pentingan ya ka. Henry kam hom syo ban ya ka. Ban penlengkot lai thok ka ka jing thok kana. Kisngi kisnem ki yat. Bat kanang yat kisnem. Kalawan kata ka jing tengen suki pesuki ya ka jing ka jangka. Wala kata ka jingem jaga jing snausi baga jing pangkaban Henry kadon ha kata ka jingem jong ka jing do jingkermen ha ko ge sni kumno la don bawan ye tho khana ya ka banong ha ka we na ki we ki snong ba jingai na ka ni ka snong ka ba phi don udon uwe u khna u ba yang harod jong ka yo baru kena ubah matla haki jan ki bajot haka bol bat ho dingdo baru pertaban krong hangta baru ong ya kani gabriel kokong haba ngapet ya uni ukna nga ilam ya seriem kom ukon u jongpi tang ba ukon u jongpi udai ubah biang haka renyeng ka rengyat ubah biang haka dor kadar henry uni ukna ubadan hangta udai ukna ubah krong bat ubah matla. Kamen sim kami haba kayo snow biang ya kata ka sur kabalawan ya to ya ka lapan ki biang ya ka donot ka jongka kabala ja ka ding kabala lip kala ta ya ka donot jong ka jing jeliu ka donot ka jongka bakala kwa bantip hakano ka jaka hakano ka snong kadno jingai kum ta ter bakala kot jingmot lalong komno kala kendo ala ka jong ka jingem bangan la wat yo lau day niam day ngan yo balai pet yo bakani kalong kme kala pen lot ya kata ka spa ka jepau ka jongka balai wat yaw ne kon oba e jongka andala ya kato ni teligi sngi kala poi ha kata ka nongba kala poi ha kata ka yo ba kala ya saudong ha kata ka yo ka bam tip nang no kasdang ka kot kum kata ka briu ka balamwer ba kala ya saudong khaddo kala poi ha kata ka we ka jaka ha ka bon pha ki briu ki ba ya ki ba yeng u khna hangta baru tahu kena ha kata ka bol baru tahu dingdo udah makia udah pan udah krong ya ka jingyarap ka jango kakme namar kala dei ka janmet hangta shisen yo I ya uneu khna oba yeng hakata ka road jang kata ka yo ba kata ka nongba kamen sim ka jang ka khi kamen sim jaga ka ta do kata ki umat ki jao ka pet na jingai yo ta khna kata ki jan ki bajot usnyo o jong ki khmat ki ba matla ba hangta kam nang shu ban tren namar ka don kata ka jing dei bajan ka donot jang ka kme ka shong bat ka jao mat hangta bat kam la ban kren shiken tien ai ru em namar ka dom ka jing dom jang ka met kalawan long balawan ka to ka ningot ki breu ki bala ba no yuneu khna na kata ka jaka bat ki lawalam no ya o haka step ka babot ka ni kalong kme kala shong hangta ban up dang step kalawan na jingai jang kata ka jaka ban shong ban pet biang lau tau khna un poi biang em hakata ka jaka onda las dang biang ban long ka yo ka hat la don biang ka to ka ni ki breu ki lan ba yu to khna rangkat kata ka jingbam hagi tifen
Bat kata ka berni ka ba usong ki ding do. Bat kata ka bol ban syong hang ta. Ban ang yo ba un krong hang ta. Kani ka kami hadin magini ki briu gila lek no. Kalau sedang mentur suki. Syaka jaka ka ba yang utau kena. Bat na din jong utau kena. Haki umat bat kita ki bagata ka surktin ka ba pat ka jong ka ba kenyo ka pertai ka kerteng jong ukon lau dai na dai kat bau niu kena udang makia hang ta kala ong yo Johnny kala khot suki ya kata ka kerteng ka jong uneu kena abu yo sngo ya kata ka sor ka bala khot na den jong ula yang man snap Sajisen kata ka kenten ka keme kalanang penkrau kata ka sor ban kharyo Johnny uneu khna abu yo sngo kata ka sor uang ba kata ka sor kadai ka sor kabala kranya nga men bang adang long khna kata ka sor kadai ka sor kabala sneng nga kabala krau nga men bang adang long khna baru kli mano bakhot nga ngasngau kadan kasor kabakhat yanga kabanga ngasngau thoba kabanga ngau tho bagadi kasor kabaju don ha ka donod jonga hagi jemot jabarkhat ka jonga mano bakhat yanga uyang man phai den nang ta baro phai den nang ta ka kme ka mare ba ka Top yo, kong Johnny, mga imay, ijong pi, ko kon ba ngalawan, ba ngalayo ba ni siyem ba ngayo iya pi, ko kon, kakta iki kamat ki jong o kiba matla, kakadop yo senyo ba tingya di jong o, ba uniyo kuna utare di kikti ki jong o, yaki kamat jong kakami kong imay jong a. Baga kami kalaya lam yo wot kong yakon ngini like wot na kanega jaka. Balaya lam no yo nagadaga jaka siyeng kaba udon. But hayeng loy tho yega kana. Kala kali o kokon ka kaba ja. Kay kaba jang ilawat de potli gisnem ye pe ngem shem. Hari mantang la shem ye pe. Uni kon ong kome ket banganawan skol. Kalwana skol. Kidon gibriu kibala ra yanga. Hakawai kali ngam tip chano ki alam yanga kila te igi kti igi jat jonga kila te igi kmat ki jonga balai lam yanga na kawai ga jaka shakawai pat bat andala poi hakawai ga jaka ngam tip andala bon teli sngi kini kila le ben yanga kim shim ai bam ai di yanga kila shot yanga kabas ngosi na lor kata kila dung bat pen matla ya ki kmat ki jonga bat ki ong na do tagas ngi men long unong ken show ya ka bang ga jonge bat kila pen shong yo ban krong hakata kanong ba ula krong ula shong ban krong hakata kanong ba uniu kon uong kome ngakwa ti bangan yo i sa shi sen ye ki kmat ki jong phe ki jing sneng ki jong pi ki dang don te me ga don not ki jonga yan rai ngam la ti bangan yo i ye phe ngakwa ban yo i phe ba ka kemi ko ong ko kon phen sa yo i nga shi sen gas ngi ha bangang anom yo i shu ye phe Kyong kay kata ka jingmod, ong pinsas ngoto hadin ya kata bagata ka kami kong ladang ngala yapno ru mlele nama ngala hon ka mensim ngala yo I ya pi ukon bagani ka kami hagis ngi jong ka jinglong taman ka jong ka kala volunteer ban ai ki khamat ke jong ka Kum kabana ban transplant haki kmat jong ni kon klem the tip uni kon hago sngi la lam yo sha hospital gele ya kanika ice transplant ban keliang igi kmat ya ka ba kami haki tagi sngi sho ban gut man sim kala ai kum kata ka jing ice ngo bha yo kon la sumar yo to kon hadin kat to kan ni banai ukon usdang ban yo I byang ya kita ki kmat ki ba mat la ki bam ju I meno usdang ban yo I byang ya ki jing internet jong mariang usdang ban yo I byang ya ka pertai riang bat hang ta ando los dang banyu I berngot igi kmat uang akwa banyu I nang kong ya imei shano idon bat no lali pet ya ka kame kam la shu ban kren henry ando I ka kame utare ong komei
ngalayu iya pi pleng ki khmat ka ba phila ai yang aku mai ki dei ki ba ma pi ai sngob ha ya ka jing em ka jonga hereng sngo si ba phimla ban yu isyo yang ba ka ni ka kmi ka la yap no nang ta ka la yap ha ka jing em ka jongka da ka jing sngo hon ulayo ya ka jing em ka ba thamai mano ba ai ya ka jing em ka ba thamai dei ka kme ka ba in ka kme ka ba in ka ba kloi ban donet ya ka jing em ka ba kodor ya o ko ki samla ki ba in ngakwa ban ong ye phi hakan ke jeseng yo don phi ki samla ka bu soitan ula rong no ye phi ha ki jing mat la jong ka jing em phi la don ha ka ta ka jing em jong ka jing sakma ka jong phi phi la long kum ki nong krong ha ka jing em ka ba jot ha ka ne ka step e no yo ding do u jong phi e no ka tu ka bol jong ka jing le ran ka ba phi krong e no ka tu ka jaka shong ka ba mlong ka ba bet biang ye phi jong ha prang jong phi u jisu u bangi shakri u yang khmat jong phi u yang na dien jong phi ban khot ya ka karta nga jong phi bang ko khon nga e ya phi nga e ya phi balai ba phindeng yang lengo balai phin yang lengo pet chau jisu un a ye phi ya ka jing em ka ba thamai le se phin ong trai nga yang hang ne namar bangam yo isho ya ki khmat ka donot ka jonga trai nga la ja lenti bon snem trai nga mat la ha ka jing em baru blei ka jonga nga long tau kristan han nga me syam ya me ka jing em ka jonga u trai ha ka ni ka sngiong ko khon nga yang ban khot ya phi ban nga kwa ban thau thamai ya ka jing em ka jong phi phi priang na em phi kloi na em ngan ai pa di ki ki ba thamai ki khmat ki ba thamai ka donot ka ba thamai ki jankop ki ba thamai mi nang ne kum ki breu ki ba thamai ong kum ong david try thau thamai ya ka jinglong rangli ki jonga thau thamai ya ka jing em ka jonga pano utrai un thau thamai yang ngin ong kum jo ong jeremiah ngilong tang ka dor tha ko trai shim yanga pen wan dori ka jing em ka jonga ko trai nga kwa ban long u jing thau bo thamai invite you jesus invite ka presence ka jong u blei ha ka donot ka jong phi ba phen mi nang ge seng kum kita ge jing thau ki ba thamai ki jong trai to blei jong ge jing sok un yo ban kyrkhu le ba ge jing yaslok na ka tin ka jong blei ka ni ka step le ba ki south li ki benta ya ka ba ka long ka jing kyrkhu jong ka jing em ba thamai ka jong phi ki ba ngai nak kam ta ka brom jong amen